Bro, saya simpat kemiat usuk kemen di bro kiba kerjaan bahaya kini ke YouTube channel jonga bat deng do todong bat ya gitu kiba persyak rukum ju nga aku beli pi kemiat usuk kemen ti pi kiba nang persyak ru tonong ye persyak nomor beli hadu wa pindah sengutu hi hadu wa pindah perkat hi ti mentakasngi ka jing puli kadena kitab hawar nakal nong keba khandai ti syua bangan puli na kitab hawar ti kendiat kwa ban pasat jengmut api ya ka ei ka ba sat jengmut hanga ka ei ka ba sat jengmut hanga ti borobor ki brio hi kili ki kam lani ya kano ka baki ki perkhat ha ka jing perkhat brio ka jing perkhat sngautu brio mo borobor ngi akran be ka buram kwa buram ha ti kaburam kumba juli kipat ba kani ke jela ya kinok sensyar ha kani ke jela kadai karukom kata mo phause kamut pat ban buram hadu ba kita kinong sensyar kin penkhen ye ka hok long trai ne ka hok simet ubrio ba bangin buram mi kamut ba ya hadu ban dapan kenji ka hok simet yung brio ngam sngola ban pediang namar ba bun hi ke ba ladep jamu ka bangi ladep ui kadai ka jing pan kenji ya ka hok simet jung ubrio leni ka jing sngo jung ubrio kamut ya ka jing im lai lut jung ubrio ya kata ka jingit lai lut ke jung ubrio kamut hapor corona mo hadu kat kini kisni kamut ba kita ki brio kiba penbor ban deng mas lani ban bot ya kita ki baki penting pensmit ya ki brio ngan ong ipi ya kano ka jinget pila ban le hinalade omde ban penget jubor yano namar kamlong ka babha ba pin ko ngu jubor yano namar kani kalong thik kumbala pen kenya ka hok simet jung ubrio kalong tik mapan kenya ka hok simet jung ubrio ti dena takadaw kum kinong sensyar habang ngimpat sngotu ka ka sensyar pajba lani ka ka demokrasi kalong ka jingde ran kum ya kita ki brio ki bam sngotu isu ya ka hok long trai jung ubrio simet yala ka jing im la jong lani ban supen but teneng klem da sngotu lani klem da yo jing syai kani nga hanga marwe nga nomla wan pediang ti bangin buram yano kat bangin buram yano kan omdon jingmut lada ngindang buram kum ya kita kijat nong sensyar kalong kabadai mangi hi kalong lada nginang da buram kum ya kini kijat nong sensyar kalong badai mangi hi kibadarap jot ya ki jingle ki jingkam jung kita ki bapen khen ya ki hok long trai jungi hi long kumbangi ngida rabjot bia ka ka jingle jingkam jung kini kinong sensyar hang ni kamut kaba banlet bela banlet sngiru ha ki lockdown khang ti ladang ya kran halor jong ka ba kirang ba asnong mo hasua ki lockdown mun shua kamut dadon kini kita kamut laong ba urang ba asnong don bor kidor bar snong kim don bor ti mano ba ong ye kata hatu kita kidor bar snong hatu kita kirang ba asnong kilayo da ka jingtho ne dei ba syukran mano klem ka jingtho bala pen ken ya kata ka bor jung kirang ba asnong hane bala pen ken ya ka bor jung kidor bar snong mano ba ong kumta bat balik kalong kumta ladaki dor bar snong lani urang ba snong don bor ei balei pat manakane ka lockdown udon bor uyo bor na pan kamut tang na banta ipisah te don bor bet mo kirang ba snong na klem yo pisah te don bor ei da haba yo mentoy te don bor mo urang ba snong ban khang i kinong song snong balik bla balik singi kamut udon bor mo urang ba snong ti takadaw iba adek ni hap takti ti start ha ti adalah jan ki election ru ni ngan ui ba borobor ba hasnong atau kamut pan pendro parti ru khambun hi kidi kinong ilam snong balai
balik ka jakum ta balik ka longkum ta ban penbit yo paj ba nong song snong uba shida uba ko ngusnang Henry ubom tip ya ka ru kamut long la shu penbit jubor yaki ti menta wali keno yeno dei ban keno yala dia lada ngi darab jot yakum kita nong sensyar nai keno nai ong lo ba umander wat ju ong udakar wat ju ong sarkar India wat ju ong yeno mo wat ju ong udakar Henry keno shua yala dia keno shua kitu nong sensyar ayu kilet nam tajungi ki sensyar kum no balong nong sensyar kamut ki hable akum no Henry da kata ka ba kilong nong sensyar banyu ika kli jonga jongpi reni bantung kenyi ka hok long trai jongi kum kata ka jing sensyar kamut ngingin ya bu teneng kum ya kita brio dalajan ki election kamut ri ijat ben rio hap tap ktila deina kata ka daw ba sisien balayap ka jing itip lem amdan jingmut bandang panbha ne bandang darab jot ya kibriyo ki papen ki bapen ken an ne ya kibriyo pen ken ya ka hok ki baduk badena kata kadaw balei ba ngayai ban si ban khnang ba phi bor khoj ki badana ka jala jungi pindup ya sngotu kumno banjet ya kinong sensyar amdei bajet nong mi khmat waju pediangi kita kijai nia namar nong mi khmat kade ka thatlat nong mi khmat kade ka jinglong ba thatlat nong mi khmat kade ka basting theo nong mi khmat ka long thik kumba khlem jabieng lada ong nong sensyar ude ban sngo thu ban simpi ya ka kam kum nong sensyar lada patla ban sensyar de ban ya kwa e ka kam ban long nong sensyar namar ngan ong yipi ka jingstan ban ke jingbi kaya pier kumbalong kibatip bat kiba syukran antar ti deina kata kadaw ba omdan nangi uban ong mga ubas niyo omdan nangi ban ong mga hi ubas niyo mo baro hi ngin yaro yaladi kamut ngin ong mga ubabha ngin yetu khana baha ben Henry baro ngin ong mamangi kibabha mangi manga ubabha Henry tang ublei utip khambha ya ke jingle ke jingkam jungi wat habari ne habadum ne halandem ublei utip khambha iki baro ti man la ka jing thok ka jing syukur jung ubrio ngan ong yipi khandai phin laj hak basis pa phingan kata kade ka ke ba ublei uyoi ya ka jinglong ba arsatap jong ka jingle ka jingkam ka jungi deina kata kadam ba balei ba kadon kapur wat usiem ukalak sew kadon kapur wat urius pa utiak nala kadon kapur ya urius sarong ker ngan ong yipi tangkabam unum yo deina kata kadaw kan per ayu kumyangi lei kumyanga ubala sakren jot lani uba sakren ben ba ong bi Henry balei banga yaiban si yaiban namar balei nga ngasngutu yeladi ngadi ubri buduna ngasngutu yeladi banga de ubrio uba rit ni kibarit do Henry balei nga yekran ya kata ngamdon ke jing sngoper ngamdon ke jing snngomong namar nga ngarit sisa ngaduk sisa ngabi sisa Henry balei nga yekran namar ba bubun hi kibalong kum mga kisya elam bakla hanur kisya elam bakla tekut la ibor kat badon kai ke jing start ba adu blai ngate lut api pan sngotu lani khnang ba nginya pasat jingmut iwei pan daka ba lada nginang banjit yakinong sensyar hasua bangin jet matla lani ngin long kumbalong mensua ti enda ula dep jom wat ju ye penki thma kamdon jingmut haki shua ban sedang election
kamut ki thmabar khot ki jalun kijing pen long thmabar khot ki jalun bat ki sedang ban penro pat ya kita ki badon hi ka sarkar ndala don dala job yang uto ujo hi ubrio sarkar ki sedang yang kitu ki jo hi ki bakan bas ya uto ujo ubrio ba penjob ki to hi ki penlong thma pat bat ki lam baklapat yu barit baria dia haba kumta ngin ong saka eipan kumbangi yui ti dena kata ong ba ka praktis mo ka that ground de sang balang second ground de MDC first ground de MLA ti uju ubrio kumno ngila bachania haba udon ar lai jabieng uju ubrio ti umdon umne jingmon udon ar lai jingmon uju ubrio ti yano pinchania hato pinjet kumye kita kijat brio hato pinya kmi lenti bakum kita kijat brio kin penbaha hato kum kita kijat brio pikwa bakin kela hato bakum kita brio kin pikwa bakin penkela hano pin kmi lenti badai nak takadau ngan ong yipi kajingstan kakot yeno kajingstan kakot wat ya ubariaro namar bale kabor jung kajingstan kadai ublay ude kajingstan namar ba ublay ule eki hadu kat kini kisni syam lapan i wat ya kadur kmat lajong namar ba ulong ubastan hanre wan lakata babun kibrio kanik slapertai boro-bor hi kijunget ya kajing batai kita ki start science hanre ngan ong yipi kat ka batai kita ki start science kamju urlong namar balai namar beki yalam baklai ke pertai hanre walda kam urlong ro ya kata kajing yalam jong kita ki brio lane baki ong ki science hanre ki brio par kidanget ya kita ki brio hi ki bayalam baklapan Dede nak takataw namar ba pilalandet ya utrai ublay namar ba pim penkraw ya keburam jung utrai ublay namar ba pim IT met bat bensem ha utrai ublay ukpa ba beneng de nak takataw pi sa elam bakla haki ki jong kane pertai pi elam bakla bat balai pi elam bakla namar ba omdon unong yalam babha ti hangno pin kemel ti unong yalam babha bat hangnu pinwat jing kemen hangnu pinwat jing hun hangnu pinwat jing sup hangnu pinwat jing i amdan mano nangi ubala banle kumta ngadong tang utei upralok ubajan tam jong pi kata tang ublei ubana jerong natbian unong hukum unong batai unong ai kabha kabenta yangi ukun benrio bangin song basa kenik slapertei kat bangin ang emah kenik slapertei jar ki bayero tange kerteng jong u jar ki bamani tang kerteng jong u un ai ya kejing nang jing start un ai kerta bajalan un ai kejing suk kejing kemen halaka men simet kadai nak takada wadu yobot teneng yano nda kabayelam bakla bancu pun ko ngu jubor leni bancu kwa banyak ya pikum banyak lang brot klem das ngotu wadu pediang kulumar yano klem dal kila ban pensai pi wat lik nget yano bancu lik pediang matla eke ba pi pim ngotu kawara jingma yala dehi haba pi pediang to pediang hadu ba pindas ngotu syai ba kalong kabayarap yapi lani kalong kaba penmento yapi lani ba kalong kaba penhun yapi hendrei lada pi pediang ya kino yilam bakla ha kajing im jong pi kan mau ba kam don jing mentoy namar ba kat ba unang dei ubrio hi kan mau ba kidon ar lai sao san jingmut kanong tang utei ubadon tang kawe ke jingmut kata ke jingmut ba bej ha ublei trekenran ka theu be e kaman siem ka ba bej jong ka donut jong ubrio tang kata hi henreyano pinchania menta ha kajuk menta tedena takadaw balay ba ngasit pasat ye ki jingmut jing perkhat ki pasat jingmut ha ka jingmut jing perkhat jonga nga ai lem ye pi bat ban ye sam banta ya kani da ka ba ni pasat jingmut keliang lani ban ye sngotu lani ban sempang lani ban stan
kamut ke baro kadehi kajingla kajung ublei kamdei kajingla kajunga tede nang takadau ba halaki sngi ngai ban ni phi ba lada phidon ka bible to da puleru ba lada phim sungo thu yakaju kalan ani yakaju kadukon pulie hadu bakan dangam ka jingmut jung perkhat jung pi ka theu ya ban la tho kumno yakani kamut yano ka theu yano leni kasat jingmut shano leni kasat jingmut kumno ti da ka ba phile kumta suki pasuki kan sapen syai ka jingmut jung perkhat jung pi namari ya ka bala tho aka bible nan ong ipi kam bakla dei manga ma phi hi bo bakla kijing kam jongi hi bo bakla wat kano yo ublei bo bakla dei manga ma phi hi bo bakla ti manta ngan puli no na ka kita power mu na kal nong bakhandai kajing stan kala tei yala kayeng kala penyang yala kirisot nyau teli kala penyap yala kimran kala khle yala kawan bat kala siang ru yala kami kala pha yala ki sakri kenthai ban khot brio na ki jaka bekenjang jong kasnong jar ubasida to yawan shani ya ubaduna khli ka ong ale wan bam ya ukpu jonga bat di ya kawan jonga bangal khle i no ya ka jingbi bat phin em to ya hakalanti jong ka jing sampang jar ubasneng ya uri konsleng usha ben ya ladi bat jar ubama ya uri runar unsha keniu ben penban wat juma ya uri konsleng pin sha sion hau sto rim perkhan ya uri konsleng walit mai supet ki khmat walit karan namar uri konsleng hi udehi uri konsleng namar unbu sion ya pi ti wat jumai ya uri konsleng pin sha sion hau mai ya ubastan mai penban ya ubastan bat un pi tha but ya ubastan bat un nang khamstan hikai ya uri hong bat un nang khamroi jingnang kajing tieng burom ya utrai kalong kajing sedang jong kajing stan kamut kajing tieng burom ya ublei kalong kajing sedang jong kajing stan kajing tieng burom ya ublei kalong kajing sedang jong kajing stan kajing tieng burom ya ublei kalong kajing sedang jong kajing stan bat kajing tip ya ubakut kalong dai sisa kajing sampang bat kajing tip ya ubakut kamut ublei ubakut mo kajing tip ya ublei ubakut kalong dai sisa kajing sampang danga ya kisngi jong pi an sapenjalan bat ya kisnem an sapenjrong lada pi stan kamantoi ya pihi lada pi kensleng pihi pinkit lada pi kensleng pihi pinkit kajing biet kakap ketin kale pathar bat kam tip ran tip rem kasyong hadwar yeng kasyong haki kenton snong kakot kat ye kibayat la kalenti jar ubasida to yawan shani bat ya ukenja baduna khli ka ong ka tu kathyang bat ukpu babam hakendong ukhambang hanrei tip ba kajing yap kadon hangta ban kinongwan bam jongka kidon hakithwei kanyamra kani kaktin ublei kani kajutang jong ublei ngasengongu ya ublei ti manta ke ba pio sngau naka kita phawan nakal nong bakhandai ti long borobor ke ba perkhan ke ba puson ti wat ju kran lapla lani wat ju perkhat ke ba bakla namar ba ngangan ong yipi namar ka bah kasnio kasyong haladihi ban ngimdei ban yabut teneng
yano ubaya lambakla da ki e kinia ki bomsai lani wat libut teneng ya ki brio ki ba khlam don jing tip lani ki ba shukwa be tang ban that rong yano ti kamlong ko ba ka ba ban le kumta hanre haba phile ni pin comments lani pin kren to kren da tip to wat bini ashwa hanre ki barokhot ki ba phi kitu ki ba comments labla ki barokhot ki dehi kita kiri kunsleng ki dehi kita ki brio ki ba kwa thau jing klumar ki dehi kinong pan klumar sinong ngan ong ip bade na kata kada wat le ya buat bat ki to ya hala ka jong talenti hala ka jong ka jing sngotu ti da ka ba phile kumta kan pan bahai ka jing im jong phi kan pan palei ka jing mut jong prakhat jong phi kan pan hun ni ka ya ka man siam jong phi da ka ba philong ki brio ki ba jai bat ki ba adakar ti to uble trekrat undon rangkat ban nga bat phi ha ke jing le ke jing kam ke jing tre ke jing ta jungi kamai ke ji jungi khnang ba ngindubla ban aingu aidam yu uble har kisngi khnang ba ngindu bio ke jing ko jing kya ke jing ibet yebyang hala yeng lasem ti ai ba uble trekrat undon bat ngi hala kirta ke jing im ke jungi ti tangkini kentien kublai sibon ni fi baro kamiet masuk komen tiasuk